Kasuzi kakana Samla Jiw kala kelalong genong buat U Jisu. Ngaken mau hakapor bangadang don Khristan snem. Para arkimi jonga ulay thua. Piteb kadon ke sekret hayeng jongpi. Kasyalimur kala Khristan. Bat ngaken mau bangala kendit penyok sngaw ya kata kubor. Ngasngaw bangan omla benleit syeng ban ong bangilangeng U Jisu. Shalom, happy Passover ngala wish ya kibahiyeng. Bandan ke jing kawai niam jing lait badap bakamen. Ngala hek lasan haka yeng kesem haka ba ipa is ngauday bangi day banri kendong ya ka niam karukom jongi. Bat ngaken mau bangi lech ya kisanagok haman ke jing raki ya ka Yom Kippur. Ka Yom Kippur kadai kesngi bakhuit tam na kabantagi jiw. Namar kadai kesngi kabakilet ban panmap ya ki jingle bakla jongki baro bat na ki para briuru. Bat ngilet sya ki sanagok ha kisngi kawai nem jinglat. Benta kesngi kadai kesngi bangidang syudep let nem jinglat. Ki syet bun jat ki jingbam ha kene kesngi. Hadin ki jingle nem jinglat. Bat hang ne pila ban yo i ya ipa ba idang duwai kumne. Kurku ya me ublei uba utrai. Uwadai ruus im jong ke universe, uba pelongnya kiding, bakin penmi so. Iaman jongai la pediang ya U Jisu kat ba idang lej sya Australia, haringkat bad uparlog jong i, ubadai menta ukurim jong i. Ngakan mau kapor bangadang kena, ngaklem yo i imen jonga katu kat nesnem. Hang ni ime ilayatu ba kalong shisha ka ba kamtam ya ipa jongi, Namar ba iperkhat ba ila kylla Khristan bat hangne ipa ila yathu ba isngau kumba ila du no yaki khun jong i bat isngau kumba ladon ki bakni no yaki na i kinya nia bat kinya he nia shikpa shikhun bat ki paramarjan ki juyo ngau lengo haba ki yo ngau yaki jinghala hayeng jongi hakapor bangadap arpusan snem ngalas dang ban syang keleng perthai bat nga lej kai syari India bat nga la ban ong ba ngadan hapdeng gijing long pom bat kat ba ngadang don ha India ihen men jonga ila tho email yanga ba ilangen ha U Yeshua menta Yeshua kamun U Jisu bat ki jiw ki khod ya u da kene ka kerteng Yeshua om U Jisu ni Jesus ihen men ba ar jonga ila ya thu shushu ba ila sya pen baptis ba U Jisu uday ki jing shisha bat ila tho shibun ki a shapang ki jing yashem jong i bat ngalas ngau kendet ban yo ngau ba ihen men ba ar jongaru ila kylla Khristan bat ngala perkhat ladakin perkhat bangaru ngan sengeng ngas ngau ba kila bakla ihemen jonga ila ong shushu ba ikermen ba ka wei kesngi ki khamat jonga kin sayo i bat pin sa ong o shisha ka day shisha ka jing shisha bat menta ngalayo ya ka ihen men ila yathu ba iduwai na ka benta jongi bat teng idu jing kerman bat hakawai kesngi kat bangadang duwai ublei ula keren hanga bat ula ong nga iet ya ka yeng jongpi kaladan kawai ka beriu ha India ka bangalaya kendu ka dairu ka balat temen beriu bat nga tharai kadai kapor bangidang ya party bat kidang ya le kulmar hajan kayeng baka syong ka sa maka kumta ka step ka babut ngilej ban penmap ya ka namar ba ngilas ngau thu bangila penwit ya ka menmet baro shimen hakata kapor kane ka temen na India kala kliyangi ka ka bajia ya pidai kinong Israel pidai ki briu jong ublei jia ayu ya Padhaba kapet yangi ngas ngau mong kadon ke jingdung ya kamen siem jonga namar bangas ngau thu ba inei iriu temen ikren ya kabadai jia ayu ya ke Israel jia ayu ya kinong Israel bat balai ba kinong Israel ki wat tangya ki jing ngau ba bat ki kwa ban klet ya ke bakong san ha ke jing bat ngalas dang ban kelilang jia ayu ya ki brio jonga hato kila susakma bat jano na kalenti ke jong utrai kumta ngala perkhat balada ublei udan ngakwa bantib hi dalade kumba ki prophet kitep syapang ublei bat pitep ngakwa bantib shisha
ya ublay. Ngam tip la kadai na em kajing itho pau namar ba ngam day kariu kenjaman siem tang ba ngalayo iya kajing syai ke bat thaba henry ngaklem yo iehnoh ngatip kane kadai na ublay bat ngatip ba U Yeshua ne U Jisu uday rengkat bat ublay bat hakaju kapor ladon ke ai ke bajia yo para chonga menta kadai kesngi bangi don party hayeng bat ini ide ipara jonga bat ngila pediang ya U Jisu hakaju kapor bat ipara jonga ilayathu bangi don ke revival hakayeng jongi ipara jonga ilayathu hakatayo babot ba ngapediang ya U Jisu mairu ila pediang ya U Jisu bat haswa kata ngantip U Jisu bat ngala hakapam Henry U Jisu ulapan pau yala dehanga leng bagi jing itho pau. Bat hadian kata ulapan kelaya ka jing jonga. Nga aingo ya ublay ba ula kata ya kayeng kasem jongi. Bat ula kerku yangi shikat day Ngadang duay sa ya kayeng kasem jongi ba ublay unpli ya ki kamat jongi. Kato kat ningut ki bahayeng jonga. Bat ngangit ba ublay unle kata namar ublay. Ulong ubayay ne.